Hakajing pen kre na banta ke election MDC she China Hills Autonomous District Council JHADC Nawar West Constituency kaban salong ngak arpoi trek rumpang arja option usamla trei borlang ar suchen General Secretary Barim ke China Students Union JSU ulawan men Thep Kyrteng ilade ha office amlarem subdivision ha ka live trek kulalangkot arja option yu samla trei borlang la sei kum Kyrtong manlang daga War West People Progressive Forum. Hapakran sikilat sai kubor samla trei borlang ulaong budan shibun kicing angnut ban penorlong hakdai Constituency ketaban wanra ek roi kapar ban penek pensa ek riti dostor ban yada ki nong sing ki basong basa hak haput. Te hawai to wa kam ka ka thong ngam job ni election du ku don hi mu wong wa waro ka parthai de yu ga wa ka district council ni ka JCDC man ga yap te ka kam ku ngam job to lai pendem mi district council kamuman gini kisnam go Thep the UP apor em apor sin balang the U pendem kat buye reliang ka ting biyong I ya ka JSU rei ngat skema manapsia apor district council ka kam nga to pendem ka wa gini ar mengut ki wa da em nadu gini kisnam go Thep ndu kisnam daman sket ka wayap nadu ki trop myo gi ndu ki an ki wa to wa dai ka riti dostor yong I ka jai ka kur yong I mem di uchna an ta district council kamu tepi wat ka session la wa chongi chpa wa 5 minute hai kut du di cha dai kam te le poi ka thong kermeno wa ki kam yong pai ba ko sa ten kham tam ya ke da ya ka tri muluk yong I ngai ulai hai tai ka musur yong pai ba ka sur yong gi prado prasnam ka sur yong ka thain kamjo ya ka sur yong ka pat yong ka bri nyau trap wa kham tam ya ka region tiaw maya yong I jingile yong ni election man go gi bru em ka pisah ki bru wa mi san sisi na ka san snem tengat ki pai ba de to ki bru wa start ki bru de chempang ki bru gwa de sao tho wa gini ki bru gwa bam poisa for election to ki bru mi chi sin san snem hanrei kamu no hikai skor kamu no ilam sin balang hapo ke JSU de sia chi ka kam yo pun khoi kini waro kam ta mi ki pai ba yo sao tho ki bru ki wa pedem kam ka bor pisa to ki bru ki wa wiar ha waro ki san snem ki wa Thep kamu yo bi ke jingre yo nga ni election man go ki bru em ke pisah ki bru mi san sisi na ka san snem tengat ki pai ba de to ki bru go start ki bru de chempang ki bru go wa sia tho wa gidi ki bru go bam poisa for election to ki bru mi sin san snem hanrei kamu no hikai skor kamu no ilam sin balang hapo ke JSU de sia chi ka kam yo pun khoi kini waro kam ta mi ki pai ba yo sao tho ki bru ki wa pedem kam ka bor pisah to ki bru ki wa wiar ha waro ki san snem ki wa Thep Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya